Tidak kalau tiba deh tinggi satur hi pada sah sekretariat ingin satur. Namar kani ke komunisyon no la don kam ban sort out no ika kat as soon as possible kan. Andai bun sisong sa ni mentah tang mentaruk la long kharwis ni te kharwis ni te ki bobon sha kan kita ki emergency case ki badan kam sha kan service ki do nong. Wat hadin keji gendu bat menteri sorkar bopet yak tanan ka koi ka khia James K Sangma kinong trei ka wonzuri ki bodan hapo kshatri Meghalaya EMRI Workers Union kilarai ba kinom pat weng no yak ji ki ka jongki namar bagi kwa bak sorkar kan simti hi ka kam ka badai ka jingdon kam jongki pai ba ka jala habai keren bat kilar thai ko bor hadin bal dep ban shong yak ji lang ba kirki ka jongki menta ka janmi uba Joseph Pongrop ulai thu ba kim soe hab yak jingong ba omdan ki brio ki bala sampang handai ki i hak jing start ka sorkar bat ru ba kamdei ban ai shawai ban peniai nomor baladak sorkar kadon ya kaman ban simti kala bai ban peniai shushu ba Joseph ulai thu ba ki arsnem jong jingwan ban shop jong kalam COVID-19 nakaliang ki nong trei ka 108 ki pintip bai bat ki board peniai district bat ka jing sekri kalong ka bayai bai yaranti ba bat onda lakut ka por COVID habala 15 yang sa ka GVK EMRI ka jing trei kalong ko biang kumjo Kawai kesor ngila ya rai kalong ba ginum pat call off ka strike baling oi kata kalong ba nakaliang dongi kwa hi ba ka government kan simti ya kini ka makti namar ba kadai ka jing don kam jong poi ba namar ba banchu outsource ya kini la ada ki khat saw khat snam te kalong ka ik bang soi hap la ka government kan ong ba ngim don ke expert te halor kata ka bantang ngi sobon ong ba ngi ha ka wisdom jong ka government mdei ban dang outsource ban dang I contract ikani tingi ha ka wisdom jong government ta ka la ka government ru la ka don interest kamot kala ba mdei ka bong ba mla ban sim mla ban ron namar ko mun sekren no ya ka amount ru ka dai bi kata ka bakhar ar crore tingi dai kren ji tai manpower jong mdei bada bon than tinga so bon ong ba la i ong ba kat tu bai la ekran hapo assembly nga so bon ong bai health minister ru ba inra kan kabinet la ban long na la ban umlong yong ban hapan bon kam ki prosedur jong ka kabinet ban pengkhre iki memorandum kini kitai te ngi pada ngi kwa hi ba la da kata ka jing bon kam ru ngi kwa hi ba at least in le kata ka humok kan made ban le khanang ban yora sta kabinet namar ba komunisyon pi ban sim ya decision marway namar ba kani ka public interest haborok ko state te haman ki MLE ru ki don bentai kani te bansim ya kata ka decision marwai ru le si yo im socialan bansim ya kata decision te handai lada inra pada kabinet pat inyatai nya po kabinet ndala eta ha kabinet tengin sapet kan ka outcome ka bami na kabinet lada kabinet ka umbang ngimla te ngiru ngila sutu kumnu ban ya chikmat kan lada ka kabinet pada yo le si ka umbang ngila ban ron to ini service ngihap ban penbah ngihap ban reform ya kani te ngaso long ba kumta kan ba ka debit tangka interest jong ka government hi ina da pensuru ya i health minister ba hakapor jong kubet ru arsnem tagamot ki ngi communicate bat ki DC bi ya kani ka service hakapor jong covid arsnem ngi communicate bat ki DC tingi sngo ba hak to ka por ka ni service ka flu ba baling song ba ai bikin handle kini ki administrative khanang ba ka kam kan sok namar hak to ka por bangi handle ya ke por covid du ka smooth ba service hadin da ki la da kut to ka por jong covid ka por lockdown pada ka semua biang pada sini harin men lapoi pada sini ka kulmar biang pat kamjo ladang ini keren ya kita ki hok long bre kat kom ka fundamental rights te ngidon te ko hok ban ya ban dawai ko hok lojong tem tadi ban perkhat tang siliang pai namar ba pindo perkhat tang siliang te kanum kakti te ngihap thap kti bar arliang te ndai pindo perkhat pada tang siliang pada kayap no pada long kumta kan ladangi kinong trengim yo ko hok lojong te ngimla ban safa hang ni te kumnu ngini rap pada ikiwe la long no kumba habai lading ngim pat suim tingin ngin penem kumnu ikiwe ka long nom ta kan